Kulai pulau bro sisi yang pernah sebaik pi syakani video syakani syakman ko abang pi ni kawai kani video kala banjerong te bat ka report ke bang juai kumang juai masih mentah kesengi ngan bantang ki badan kam te nganumai ko bang juai mana kesengi hendrai kani kleman ko aban IP kniat ki jingtip habai de Kerala bat ka ketika jelah kumno baka lai yang kumno bakala la ban yang ele inu kna jingpang hadu mentah mene ba kumno baki ri ko perthai kila pai khmat syakani ke jelah Kerala hapo India ba kumno biki jelah jongani ke ri jong iru kila stang pai khmat yakani ke kom trikam jong ka Kerala ka ban ai ya kila jing dan betaki pat nok sosnong joka ketika jakamu te bat kani ke de ka khanai trik jong bana ya yong arjar po bangale ini video but ke Kerala hi ya kani bang ko ban pentip ke bangi ni tip ru baro ba kata kalong ba kadi ko ni ki jula ka banikong tam ka ban yo ni u kenya Jepang COVID-19 but kade ka lai phu tarik jung banai Januari na iwe i kena medical ba puli hapo China ba wan pai pat shani shapo India hangte po Kerala ba ita ide ba test ningkong la test positive ningkong then rela nyang ta ha kasien ke bar ke bagi test positive kede kini ki shieng chisam ki bala wan pai na po Italy kindala ada poi shani kindala ada sang shwa ya ka snong ka thau hi bro ko we nang ta ki salap ba ki don uni khnyang Jepang ba kata di kasien ke bar ke bagi yo uni khnyang Jepang ba kata kasien ke bar laong ba kade ke bala penlong ya Kerala ban bun uni khnyang Jepang hati hapo Pathanam titha district hangti hapo Kerala tibat kini kidi basa kidi bagi kinong snong jang ti ka district mo tinre laong ba udan pat we district kolekta hati ke Jaka jokati ke district ba kerteng pibinu uta ude ubala lam khmat hakaban la ban yeng yele uni khnyang Jepang hakati ke district ya hapo ke jingilam ke jongu ulap penbu ulabu kita ki district control room mo ha kita ki district control room ki kinja call center ka ba ulabu ko balai spa ngut ye ki volunteer hakati ke Jaka ki bakan thop ru ya ki counselor bakan thop ki brew ki badai na kalan ka ko ke khya bat ulaban ni kini kilai teli bagi ki kinle begini volunteer kinle bat banai kata jing syukri sigi pai ba ka benikong gede hakalan kalau kot kya ka bar gede hakalan ka bam bat pembiang ya ka bam kedi ada beta kita ki bedon kam bat ka balai kede banai ki counseling pila ba suthu ba uni khnyang Jepang wan ra ki jing school dia wan ra ki jing school rem ra ki jing school ran bat kede kani hiru ka bala penlong ikini ki siyeng banumi syahmat hapor bagi kelas dang menuyut peni te kidak ki mencoki kimshim lami syahmat bani thu ban batai ya ka sarkar ni ka tana koi ka khya biki ki don te kidak ki sien kata kamet ki jongki ki tieng bayo ki sha tu thau sha wo tibat bat kini ki volunteer pat kalong makin ai kita counseling khnang makumno biki beri kila ban sngu thu ya ka jinglong jingman juni COVID-19 baki kin laj ni ta ka jinglong stress ke jongki ni kin laj ni ta ka jinglong depress ke jongki la kalong hakakam ke jam ke jongki ni ka imlak salang ni wat habai dei bu ni COVID-19 hiru ka Kerala ka di kawai ni ki jela ka balamat yu ta Nipah virus hakini khinas nam ladap arnam gi baladap war jakhat phra te nganam la ban batai bun benya hiru wa yu ta Nipah virus ndrei kumang chu batai kelum mi pi kata kalong uni Nipah virus u ya serim bu ni COVID-19 ka jingpang bawan na ki kinjamran ban ndalapai hamet jung briu ki bit pat para briu de bat kamlong thamai shu ya ka Kerala banong banai jing ya dali ban yang yele kumi ta ki jingpang wat hadu kani khlemat ru te bat kani la banong no kala experience no yaki ni ya ka jela kum ka jela hi bro kawai kumangitip hi hangni hi hapo India ka ki babun ba hagi babun ki liang ka kadang duna ba kaliang ka kwat ki khya man penbiang buat ki jakathya jakadam ki haki hospital ni ki jaka ki jingai jing sumar ladang ya nujor bat ki ri ka perthai shaki ri sab ngi mo shaki ri sab ngi ki ba kum la banong lo kum Amerika ni ki Germany ni Italy tinrei what happening kita kijing duna kita kijing kilap jing rap kalian ka kwat ki khya penban re kani ka Kerala kamshim la randien no ba klaile penban ban iPad yi kita kijing kersan om tang na kata ki tenat na katrat ka khya hot ka Kerala ka dikawi ni ka ban biang bah kalian ka tenat ka khya mo ban ya habai nujor bat ki jela jo kani kri jongi henrei
om tang kata nri kedi jingi trelang jongki imlang salang ke jingi trelang juga senong katau ke balap la ben pelong yiki kumni kumba kilong ke balap ben pelong yiki ban penduna hiru wadi kita ke jing sapriang jong rini kunya Jepang hakateka jela ke jongki khamtam lele habede ba kati ke district tang iti district iwe kila bud yakani ke we ka rukom le ba kata kalong bagi wat yiki beri kumba ki wat kum ki detective momot ki dawat benya bin pabin iwi piwi beriu yanu bekita ke bakata kalong yeng kala lek pani kendu ki da track route nadu ki mobile tower sakanu ke jaka ki kila lek hangnu ki kila don kanu kenta kila don hakatu ke jaka bat kumta kila la ban wat ya ki beriu nomor beli lasngut hu begini ki siyeng kila lek warha ki restoran kila lek rung ki restoran kila rung ki post office kila rung ki bank kila rung ki jaka pat ba bebun ba bat kani kila bu jing sibun baro hi kum ke jelahi baro khwei kila yeng yele uni uknyang Jepang daki rukam ki bopher ba kata kala kalong ka hadu beki kila la ban wanra hapo kata ke shatri jong kita ki jingsha jong hapo kata ke shatri jong kita ki balasha kata uni uknyang Jepang na kita ki nak tak kawai kelong yeng bak kilala ban tang apo ki kena singi kilala ban wanra kan hadu lais pangut ki beriu bersakta batang hadin katu ni singi kilala ban pen kenria yaki khat ars pangut ki beriu bikin don halagi jong yeng kisam bat kimdei ban mi shnu ki de ban sumareli ba kumda terre om tang kata handi ula buru kuman riu po do nyu pongut ki beriu ki batang hapo kata district ki badeiru kita ki volunteer kita ki riu pongut ki dei bat om tang ki medical staff riu ki dei ki medical student ru ki ban napo kata ka health department nakti ke jakan napo nakti ke district ha ban la kumnu ban track ni ki beriu bala ban phun man nakasngi ban pek ban jungo ban pikir la kile ayu hanu jaka bi don ban hapo ke jingi trelang pat ba kasnong bat ki pulet bat ki bor peniat snong bat kum ta ter baki yele ban te lakam ya ke jingrung jingmi ni ke jinglek shang makia jongki ni gibriu khna biki la ban shong haju haga la ki jongki yeng gisem bat om ta kata riru baki dai penbiang ru ki jingthi jingpet ru hakita ki yeng gisem ki jongki ketika sarkar rang thi hapo ke jingilam jong u Pinarai Vijayan kini ki lockdown bat kini ki jingkhang kumba lakhang menta boroi ke ri kathiri ke jela ka wei ke ba ningkong tam ni jela kawin ni jela ni kong tam ban khang ban ai ta lockdown bat kat hadu ban baka sarkar kala khot ye ta lockdown hadin haka arfu lai sau trik bi kata ka arfu sing lockdown kam shim la long shu ko batmai de bataki nong song jong te Kerala namar ba la de pin la long no kumala de train lupa la de ai hijing kai lupa bat la long tham bakla kam long thamai shu yaki hakati ka jela ka jongki ti bat kadai kawirin ki jela ka bakhang ningkong ru wadi ki jingilang pajba ya ki jaka money blay ki school ki college ba kita ki wei ba kadai kawiru na ki jela ki ba chief minister man la kasngi uile ban ai be ki jing pentep pajba shiki lingba ki media bat ki wei shiki jela bro ko shiki jela hi bro ko wei bat kani ka kawan ra ki jing shania hapdeng jing pajba bat kani ka pendu ki jing tim hapdeng jing pajba uniu covid-19 te bat kani kawan ra ki jing long teli kawan ra ki jing shania bat ka penlong ki bikin ngothu bat bikin bot rinti ya ka sarkar ka ong na ka kisingis ko ipan te nalor nang taru new chief minister ula banjur hakaban kentiu ya ka jing petrei kam jing internet service bat ki wei nomor bakani usung thu ba ki lada bun ki bri ki ban train ying ki don kam ha ban pendiang ki internet khnang bi bri kin suk ya ka trei ka kam ya ka trei ya ka kom trei kam ka jongki bat ru kum ju ru ya ki ki online service la ni ki jing pen poi tiar ki ying ki sem ya ka taru kala ban pensuk ki bri bat kum ta ter ha ba ya dei bat ki ni ki bat ki kam internet ula ban ru ban kum nu ba de ban peni bon ki ni ki mask ni ki hand sanitizer na ka thi ki jela khnang bala ban pendap penbiang ya ka jing don kam jongki ya ki jing don kam jongki pat ba nalor nanta kala don ke jing penbiang yakini ki bam ki di na bata kini ki khna school ki badon hapo ka midday meal bayo ki midday meal ki mo penbiang yi hiru ki ai ki gelik pen poi kita ki bam ki di shikini ki khna school ru kumju kadai ka jelaru ka baningkong ka ban
ai ni kong kita ka relief package lani along la banau no ikamang tengka ban ai jingirap nam ta jung upai ba khati ke jela bat kata ka jingirap kala ka long ka bekenthup kita ki jingshet ke baki ai ki jing bam haki dong kisnong ki jongki ki penlong kita ki jakashet kum ka imlang salang kum ka snong ka thau bat kita ka jakashet ki ai bam pa di pai ba kita ki ru pai ba ki badan hapding ke jinge ban yo ka bam ka di tinal nalor ka niru ki ula pelaj ru wajah ki jingsiwi ki pension kat ba ki jela jong ka ni ka ripat kidang panik ban lit thiet lit pet ya kidang kila long panik kila kende kila ting lasir kumno ban yo ka bam ka di ni ki dukan ki yo ki hat per kum ta ter ten repat hang thi kila sedang ban ai ru sedang ban ai ru wat yu khaw di kum phniang wat ki jingdon kam ka bam ka di ban ai wat sheki banai shaki riu pai ba mo ka bagi ki banjur kolong ka di bandan ke jinge trelang jong ki imlang salang bat ki ban bahai kani ba baro ki di ban wan chkhmat kum ke imlang salang ki di ban ye trelang bat ke sarkar ban ye trelang nalon nang ta ki dan kumba pratli kita ki relief cam ka ban ai ke jing shakri nam ta kita ki briu kita ki nong belas ngi birthday na ki wi jela ha ti jaka hoi ki di khinna tayo bela dap ni kata ki jing mi pa ba jing ki briu hapo ko tayam district ki ba lele ban ile ban mi shabar banong balik point is lagi jong ki sem tenre ku bakalong menta ka thi ki jela Kerala kala penbiang lut wadia ka jaka thia jaka dem kala penbiang lut dia ka bam ka di la penbiang lut ya kan nadong sedong na beta ka ka baki kila ban le khut bad kala penbiang lut na beta jong ki iwe piwe khnang baki kila ban dan khamet ba ko bakhya ba kim da dan kam ban le chi la ki jong ki sem hanre dak badan hang thiru kila ban yo ki jinon kam ki bakirki nam ta kam met ki bahar ki jongki hadu bang ka bangali ni ki video ki dan ko ba live po hajar tam ki volunteers ki bala mi shakhmat kita ditang ki health workers mo ki ba mi shakhmat banai ki jingirap hakim lang salang bat kini ki ba dan keleng ka jela jongathi ka Kerala ka banai kani ka jing shakri non ta ki pai ba ti nganget skam baki kini ki number ki dang kiu susu ka banai ya kani ki jing shakri na bata ki ti ki pa nyong song jongathi ka jela mo ka beningkong ka dei baki test ka jing test ke jongki kalong shirkhai hadu ta ladang la panong ta rukum test ke jongki nomor ba ki le ban wat ban nile ban test kala ka yai kini ki briu ki babun ki ba ithu ki bala on penidak ni kita ki bala don ke jing kendu pa kita ki briu ki bala yopang ka ba kalong ba ki sim khia baru ha ka ban wat lani ban tris kita ki briu ki bala don ke jing kendu ba kita ki ba la yopang te kabalai ke dei kerukom ai kini ki quarantine facility lani ti jaka ki briu ki ba la suthu ba ki yo ni knang jingpang ki la ban lej ban sa ban shong ban ai ru ya ka bam ka di ban penbiang ru ki jaka thia jaka dem ba kan thu bru wari kita ki nong belas ni badan ti jaka ki bade ni ki ki jaka ti kita di quarantine facility ki ba ki penbiang ti bat ka basau ke dei ka jing ya trelang jong ki NGO bat ka snong ka thau khana ban ra jing Italy by ke jing pensyairu hapadeng jok yam salang habai debu ni COVID-19 mo kumba kalong mentakan hadu mengali ini ke video ka Kerala mentakan don kumba saus pa teli ki case ki bla shakta ni kunyang jingpang lani saus pa angut ki bre bla shakta ni kunyang jingpang dan nakani ke saus pa angut ki don kumba ars pa san punyongut ki bla yok ya no bla kwet nyo mo ti bat na kata saus pa angut ki don tang kumba laingut pari bla dono na ka jong ka jingim ti ka bamut lakumnu ka hadu menta ki don lakumnu kumba rio po na ka shispa e ki bre ki bla yok ya no ni kunyang jingpang hakati ka jela ti bat kadang mi kisngi kidang kiwi kini kiban yo khia ni di kiban yo konyo na uniu COVID-19 hang tiap Kerala ti yakani kur komle ka Kerala loong ba ki jela jong kani kari kila sedang ban but sedang ban le ru ya kata namar ba kalong ke ka ba mentoy ba ka ba wan ra ka jingerap nam ta imlang salang khamtam ka bai dei bat ki jela ki jongi hang ni hapo ri jongi tin rei ru kumjuru kiri jong pertheru ki sedang ban phai khmat mari kai ka ba ka Kerala ka le bagai le ban wat bania ite ki briu ban tris lu ite ki briu ki ba
bala don ni kata ka jungi kendu ba kita ki ba yo pang ti bat ka rukom pha ka jongki ni volunteer ka rukom pha jongki ti health workers ka rukom pha ka jongki ya ki bor punya district ki ba per kumnu ban ward kumnu ban te la kam ya ni ka jing pur ni ka jing sapriang ni kunyang jing pang kalong ke ka ba dei ban yaro ba ka long ke ka ba kibrio ki yo jung hikai om dang kibrio ni ki sarkar bat kiri ba per ki bala yo jung hikai na kani kumangi ngitip hi baro ngangai bona brang jupir ngitip ya kani baka Kerala hi kedan mata kumba khnai pusau persen tak literacy rate hakati ke jaka hakati ke jela hi bro ko wei ke bamut khnai pusau rung sispa di break belanang na start hakati ke jaka but kila don hadu kata ke jaka ni hakata ka benta jong ka imlang salang jong ki beki kim ngechu ta ki WhatsApp messages kita ki beki ya pha hibreu ba bala ban yo khya to kumni la kala ban long to kum tai kum kita ki belong ki khana hamsaya Henry kisngu thu i ke jinglong shirkhe jung ni khunyang jingpang ha ti ke jaka kisngu thu ke jinglong shirkhe jung ni khunyang jingpang ubala ban bam do i kem lang salang na kata ka daw man na kasngi man na kapor na khliman ki le ban but renti ya ke jing batha jong sarkar bat kani ke de ka we na kita ki jing le jong ka jong ke lang salang jong ki brio jong ka ti ke jaka ka ba penlong ru ya sarkar bakan suk bante lakam bat banla ban yada kita ki pa nyong sosnong jong ketiga ka jela no new COVID-19 ti kata ka ba juban hiru na koi kesni koi pat ba subha ban kiar ni ki kubor hamsaya pat sngu thu ka jingma jong ni khunyang jingpang namar ba ka detang da ka jing bur renti da ka jing skap thu ba ka jing kongu ya ka ba sarkar ka binshet ba ka batha na koi kesni koi pat pengide ban le pengide ban bur renti khnang bingila ban light no new COVID-19 haba phai pat chini ka perthai ke jongi hi boro ko wei ki brik ban yo in khunya jingpang gila kori kar par lak sabu hejar lais pasan khunai ngun ti penbon nata ki don kuma khasan lak nyu phulai hejar sanspak nai phulai ngut pa yudang dan pok jing sumar na taru ki don kuma silak sanfuar hejar sanspak sanfuai ngut ru ki bala khlat no mat ki don mentapat kuma sanlak khnai san jar ars pa khunai ngut ki breu ki bala yo kot nyo ni khunya jipang kini ki number ki la pan pher na kawai ka kentas kawai pat na kawai ka singis kawai pat bari kata nang asu so ipi ki report adu ka lesai ka singimo te ko makalong hi ki guri jong ka perthai ki na kawai ka singis kawai pat hoi ki dan kita ki kerdan ki bangai juile pana ipi na kawai ka singis kawai ka jungki ti kerdan bar khani khlemat ka ki India kumakalong menen mata singir kedan hakaju kedan mata di kedan khanyo ti bakadan mata kumakharli hajar sispa khandri ngot ki balayo yuni COVID-19 but kidan kumakhala hajar aspak ne san ngot ki dan po jing sumar kidan san spa khandai ngot ki bala khlatno but hajar laispa arngot par ki bala konyo no ni ujing pangmo bala bapai pat saka notice jongi kidan kumasan pu arngot baro aki jilla jongka ka ni no is kil don kumasan fu arngut ben syah ta ni kisnang jipang ki don pat kuma khat sawngut ki bla yo konyo bat arngut bla khlatno kata ka di jingkhen kilum ka no is bro ko imo tenrei hapa phai pat chini jela jungi ki don kuma khat wingut ki breg bla yo bla syah ta ni kisnang jipang iwe la khlatno bat 4 chum ladan ki bla koy hadu mata mene nalor kini kamsim don kanu ke jela ka ban kiu hakani ke sngi hangni hapo notice jongi ban kiu ha ban yo ini COVID-19 henre hapo asam nen ke singi don kuma khandai ngut ki bala yo kodnyo di menta sngi ki la kod ya ka khal arngut ngabatai tang pomtur masung hala ngabatai ni ko traji so ni langsung ya ti yamenta hi kan dei tang kan ni ki tegjing batai ki jonga kadu binai syam biang berkui ke video hadul saya kesini kerja dengan Fernand Rani kumle.